kali Thanksgiving ai ho du play ba lapala ya jing em ke jongi wi pwei bangin yo ban wan na kali ga chaka bangin yo ban ya seng lang ya ka kerteng ka jong try ke ai ga bang akwa ban ya sam hapdeng jong phi kan ga step kalong ka jing em kristan ba ka thong ha ka jing em ga jong obrio na do bodang khana na do bodang khlong ba khai u sa kan ka prethei udan ya ka thong ha ga jing em ga jong o ha bodang khlong nang taw la nang he ba ulas dang ban lay school ba daw las dang ban lay school ni sai kili ki khlong yo ang pikwa ba nang ayu kata ga e bagi sai kili pikwa ba nang ayu la sa la sisngi dan ki ba ong ikwa ba nang doktor dan ki ba ong ikwa nang engineer dan ki ba ong ikwa ba nang no hikai dan ki ba ong ikwa kumni ba kumtai idan na di jong ki thong ha ga jing em ga jong ki brio na du ba dang ret te bagini ki thong ni ki appear way no way pan bagini ki thong ni i bagilong kita ki bagi brio ki community ba ka a ba kin long ha ga jing em ga jong ki da ki la he da ki la san ka a kata ka thong ka a kata ka target ka a kata ka goal ka ba ki kwa ba kin attain kamut ba ki kwa ba kin poi ha kata ka thong mo unong siat khnam ro ha ki jaka siat khnam o ko ban poi se to ka target ha mat pedeng mo ko ban poi se to number 2 number 3 number 4 how to ba saudong udah no number 1 ba pedeng anta udah number 2 number 3 number 4 atau ka circle but baro ka thong ge jo nong siat khnam kalong ban poi be cha number 1 ha pedeng du khnang ba ha ba ula poi ha number 1 kata kamut ba ula day ha uta ka sok pedung ka ba day ba unyo ya kata ka jing job ka jong u ti ha ka jing em ka jong i ki bri ro ka ka step ngakwa bangin ya keren chapang ka thong ka jong i kum ki khun ki jong u blai kum ki khun kristan ka e ka thong ha ka jing em ka jong i ki bri la ra kim dan ya ka thong na tharai la ki le ban mare hapo kamadan ban yare kai kinom la satya ba kila ban poi sha ka tu ga jaga ka bala bu yu tu lan ha ka tu ga jaga bala ma ba ki ban poi hang tu de inde ki briu ki ba don ya ka thong ha ka jing em ga jong ki de ki briu ki ba ya khun tinga kwa ba ka ta ke ba long ha ka prethai ngakwa ba kata tanlong ha ka jing em ka jongi ki kristan namar belei ba ka jing em ka jongi bonsi ngi shuan jing eseng ba ngi shule che nang tang i wan jing eseng biang nang tang i let biang che ba ngim don thong satya ha ka jing em ka jongi kalong ka ba sngo si ba la da ublei upe ya ka jing em ka jongi na beneng upay yang bangi sumare bangi suyad malumala ngi sumare malumala ngi su em malumala kata kam dei satya ka jing kwa ka jong blai ya ka jing em ka jongi ublai kwa ingi bangi dan ya ka thong ha ka jing em ka jongi ha ka e ka bangi kwa bangin job ha ka jing em ka jongi ka e ka bangi kwa ban poi how no langin poi kata ka dei ka bangi dei ban bu ya ka thong ha ka jing em ka jongi larang imdan ya ka thong ngong ye phi nginom poi se e ngin kalan ha ju iyang ni song iya nang ta pede ngilaban song no asiten lentiro kata kalong ka jing em ka bang sngo tanan la ni pe gi no mare thong la da ki i no ya ka jing mare jong ki siteng jong ka madan kalong ka ba isen e ni kwa ya ki bang i pe gi ni kwa bakin point siya kata katu ka winning point kanong iya risa kanong iya kanhoy mo iya kanhoy bhai na benta begitu ginong mare kilaban pen point sa kathong ginong pen jubo justi ya ki thir ki jau jogi ya ka met ka jogi bakumta ngikwa ya ki bakin job kata kadigi ege bang bang ipet ya gini ginong mare thong habang ipet pede chala ka jong ka jing em kum no blai pet dingi ngilong gino mare thong ha ka ni ka sna prathe
Gimare man lakas ngi gimare. Nama beri kini kejing im kejongi kalong tang si pampor. Gilaban im tang repost nem, gilaban im prapos nem, gilaban im kendai post nem. Kata kejing im jongi im tep lalu kan kut no. Badena takadang ihaban mare ya kini katong man lakas ngi. Kidan sibon gibreu kejong blay. Kibadan lakatong. Ngini i bakathong kadong Jisu au Yohanes nong ban rio dekot lai pufra. Ngini i hamni bakathong kadong Jisu larangin pe no Yohanes nong ban rio dekot balai pufra. Bat ha kasiti segi Hebrew na nong kaba si pau kadekot kaba prabat kaba kendai. Kaya kamon kadong play manu balayo sengapawan pule. Rio lai pufra. Nabanga lapit 1 year na beneng om bangan yole ikamon ke jonga hi andre ikamon ke jong ta wala khayang kata ada ke gol kata ada ke thong ke jong Jisu haba uwan seperti uwan na ka benta ban pendep ya kata kamon ke jong blay dari ko pa u ba hapneng haki Hebrew ru lenong basi pau dekat ba pra ba kendai Hebrew si pau nyo kendai Anda kumta nalaong, akmi nalawan, aba kecing kliap ka kitab nato sepang jenga, ya kabanle, able ya kaman jemi. Kata dari kathong ke jong Jisu, bawan kenang nang te na bening, shani seperti na kabenta banle ya kamon ke jong kupau bah bening. Tiga long kabas ngobang hadu kata-kata ini iba uniu Jisu, ula pendep ya kathong ke jong haba wan nang te na beneng haba ula wan seni seperti ula pendep ya kathong ke jong uban le ya kamon ke jong ble kamon ke jong ble kalong ba un wan ban yap lo ka ding phna ba ngiu i ba haba pe ke samani Jisu ula sngo artatin ban pendep ya kani kathong kaba ble ula bu na ka benta ka jing em ke jong u ong ba ai ba kani ka khuri kan light no nanga re om kumba ngamon de kumba me mon tingi i ha ka bakut Jisu ala ban pendep ban poi chau tau winning point ban job ya kata ka thong ke jong u nang tangi i bau apostol Paul ru udan la ka jong ka thong ha ka jing em ka jong u ha dien ba ula kla ka mot na kata ka jing leben ka jong u ki Kristan ngiu i ba udan ya ka thong ha ka jing em ka jong u kwa su wat ban song kurim kwa su ban le ya ka nu ka aka ha ka jing em ka jong u han ka thong ka jong u ka long ban pendep ya kata ka jing khot ka jong blay ban ngi i ha ka city ki Philippi ka long ka ban nong kong ka khot ka ba ar puwe larangin puli hang tu ngi i ba ka thong ka jong apostle Paul ka long yang ban em ka long Chris ban yap ka long ka jing man toy ke kata ka di ka thong ka ba apostol Paul dan ha ka jing em ka jong u ba kwa su ban yat sa ka diang la ni sa kamon kwa sa te ban penut ka ya ka por ka jong u Henry ka thong ka jong u ka long ban em be gom u Chris ban yap ka long ka jing man toy na ka benta ka gospel na ka benta ki men sim ki bokodor tingi i ba ka dei ka thong ka jong ni apostol Paul nang ta gidan sibon ki thong ha ka Bible larangin pe ya ka thong ka jong Joseph ha ki Genesis long balai pu khandai dekot ba khandai hang tu ngi i bro ba uniu Joseph ha ka testament ka barim udan ya la ka jong ka thong kata ka long ba unam le po persha yu blay kata ka ni ka thong ka ba uniu Joseph udan ha ka jing em ka jong ha bala persha yu da ka ni ka lok ka jong Potiphar Henry ula ka jing em ka jing em ka ba light na ka ba le po persha yu blay wan la da ha ban sa set patop da ki bon sinem klem daw klem lepop satia Henry ngi iba ulala ban ri ko yala ka jong ka jing em ulala ban em ka jing em ka ba pen snow bhai uble ka ba klem lepop persha yu uble de ka nu ka long ka ba snow bang ya ka ni ka jing em ka jong uni Joseph ulala ban poi ha kata ha uta ha kata ka winning point ma ulala ban pendep ya kata ka thong ka jong u ulala ban poi ban pendep ya uta ulan balabu na ka benta jong u ti
Gidan sibun ki weipat ki thong ki ba ka Bible. Dadangin puli hang tu ya ka thong ka jong gini ki brio ki bayo ya ka talen na utrai. Ma kidan kini ki brio lain wat ki yo ya ka talen na utrai. Kidan ki bayo san talen, kidan ki bayo lai ta ar talen. Badan ki bayo tang dan wei wiyo tang si talen. Dia kani gila ban shem na Matthias nong apusan do khat sau Lucas nong bakhat khandai khat wei hadu apu hinyo ini hangne ka ya tho sapang gi gi brio gi bayo ya kitalen na ukenrat ujongki gitu utu ubayo san talen ula pen roi biang ula khai ba ula yo biang sa san talen na da ka jing khai ka jong u ba ula belok la long na si phok talen Tiu tu bayo tang artalen ru ula khai kat bala bat ka bakadu la yo biang sa artalen henrei ke ga ba jia yo ni ubadan tang sitalen dan thong ai ru em ha ga jing em ga jong ong sis le yu ka ni ka talen ngam kwa ban pendan kam te bat deina ta ka daw dan thong ai ru em ban kamai bat usa tang sitalen hi te kalong ka badan kam hadu kata-kata bangindan ya kathong haga jingim ka jongi ladang im dan ya kathong ginam la asatia wat haga jingle school ka jongi wat haga jingle class ka jongi wat haga jing banu ka kam ka bangitre ladang im dan satia ya kathong ginam la asatia ban poi sha ai haga ni ka step ngile ban pe katu kan ni tali ki thong ki goals ki ba ki target ki bangile bandan haga jingim ka jongi Nilai pe ban pe ka tu ne tli ka banung kong ha ka jingim jongi ki Kristan ni dan kam bandan ya ka thong ban job man sim kani ka wi na ki thong ka bangi day bangin bangin ya kun ha ka jingim ka jongi ladang yong on na du bangi prem utrai ha du bangin da klat na kani ka prathai nginam job man sim kata ni jingim ka snowsen e ba ma nidam kam bangin long kinam job man sim kat dei ka jingkwa ka jong blai bangin job ni man sim ngiliwan puli na ki proverb kalnong ka bakhatway ka dukhat ka ba khatway ka dukhat ka ba laipo hamtung ini ba ka Bible ko ong ba khatway laipo kay ka ba ka tin jong blai ka kren sapang ki brio ki ba job man sim khatway laipo ko ong so jong bahok ulang uding ka jingim baru tahu bastard upengat ya given sim ti haga jingim Kristan ga jongi ngi dai bandan ya kan ka thong ban job ya given sim ki bakodor sha utrai lada ngim la ban job ma ya given sim ki bakodor sha utrai kata kamu ni hab le thli sha bane ma nga si sin nga yo eta ka jing pos niu kadang nak itu kisnem katarai kata kisnem kandai pawai nga pos niu bau turai lawan bar bau turai lawan nga pos niu nga yu I ladi bangalong thli bat sudah kata ma ka priang ka jonga kalong ka banga bat kum tu hakakti kalong thli sudah kemudian ruem bat ngana laki nang ta na batia ong bani trai ngalong kumni bani trai nga khamle ai na ka benta jome de na ta ka daw khamle ai nam ta ki men siu ki bokodor ka de kata hi ba ngala sngo sik thang ba ngala sngo benyau hado kata balai ke nga khamle ai ban jom men siu ba habin kata nga kala ka bamut ba nga kala ka bamut ba ong trai ngan le ai na ka benta ka burong da jame na ka long kanu ka jingla ka ba me ai ya ka jingim ka jonga trai ngan pendan kam ya ka sap ka bangadan ngan pendan kam ya ka jingla ka bangadan ngan pendan kam ya ka ta ka ai ka bangadan na ka jingim ka jonga na ka benta ban job igimen sim ki bakodor de kalong ka badan kam ngi ki kun Kristan ba om de ta mangin priam yu trai ha ka jingim ka jongi haningi de bandan ro ya ka thong bangin job ya ke men sim ki bokodor sa hima ka jong blai larangin puli na udinial kalnong ka bakhan ar
kad khot ka balai dinial khat ar lai la dangin pe hang turu ngine I ba ka tien ka jong blei ka kren saphang ka ta ka jing job saphang ka ta ka jing job and sim ngim la satia bangin shu im ngin shu im klandan thong ha ka jing im ka jongi ngiran kamandan ya ka thong ba ka thong ka bangidan kan pela yangi bangi la ban pendep ya kata khat ar lai pa ong ndrei ba kita ki basta pinting shine kum ka jing shine ka sai beneng ba kita ki ba pen kala bon saka hok kum ki klor jiwnam la jiwnam kata ka de ka ba ka tien jong blei ko ong ba kita ki basta kinting shine kum ka jing shine ka sai beneng ba kita ki ba pen kala bon saka hok kum ki klor jiwnam la jiwnam de ka ni ka yathu ya ka ni udinian wala yathu pa wong makita ki briga pen kala bon sa kahok kilom ki klor jiwnam la jiwnam kanu kalong ka bas ngau sik thang ye ka jing em ka jongi ba nangila poi sa khman jong utrai sa kata ka jing do ren kar ka jong utrai ka men sim jongi te hoi ka la ban lai em henre ngim dan ai ru em ka ti ka jongi ngim la satya ban he men sim hakmat jong utrai ma ka tin jong blei ko ong spang gitu kitalen bahame uba minat ki babu minat hi bakhandia on ai nong yame ha ka babun kata ka de ka ba utu ukran ukran sapangi sandalen baki andalen on bahame usakri babha bila minat hi bakhandia ngidam ka ai ka jingla ka bakhandia ya kata ngi de ban pendan kam ha ka jing em ka jongi ngimdi satya ban pele no ai ka ba ka pol ka dansa tong in duai tong in le ai na ka benta ki ben sim ki bokodor ki ben sau dong ya ka jing im ka jongi ngin ya benta lam maki ya ka ai ka bangi snow tho ya ka ai ka bangi ayo ya la di ngin ya benta lam shaki weiru na ba ki niru ki nam kno satya yangi ma bun si na ka jing im ka jongi Artian jong blei ko ong ba ula ban pa ne ka snam na ka jing em ka jongi la dangi khamle ai ki marda ma pa jongi ba ya slok ki ya kita ki ba tre lang ban ki ba ni class lang ban ki ba shakri lang ban la ne ki ba dan ha ki jaga tre ki jaga ta la dangi khamle ai na ka benta jongi ki chu snap be ki chu set be hala di ya ke ai ka bangi dan ni khlem ai ma u petros wa ma por ule chaka temple ya ka siapa ka rupa hamdan ne ke ai ka bang dan nga ai hame ha ka karte ga do jisu yang badya kata ka de ka ba petros udan badina ta ka dan udan ni ka bor ble ha ka jingem ga jong u pen ulong ka jingkar khu ya ne ubrio ba u ai kata ka ai ka ba udan ba kum tang I ba ne ubrio la yeng ba ula yan ublei umpan palat ya ka ai ka bang imdan haka jing em ka jongi upan ya ka ai ka bangi don upan ya ka ai ka bangi la ban le kom ki khon ki jong blai tong in dan ka thong haka jing em ka jongi bangi no le thli sa ka jing don kan ka jong blai klem le ai na ka benta ki ne ki men sim ki ba khodor idan kam bangin dan ya ka thong kadang ro ka reward kadang ro ka jing ainong dangila poi sebeneng ki pansiat ki bangin yo ha bangi don ya ka thong ka thong ka bangi di bandan kalau bangi lei bandan ka bangi day bandap da uman sim khoi ka jing im jongi ha ka ni ka sna khando la dang im long ki bring ba dap da uman sim khoi ladang bohong meneng gisule dia sengi wan jing senga jing im jongi ka kotang kata ngimla satia ban contribute saka hima ka jong bleng ubriu ubam dap do man simo khoi unam la satia ban le ai na ka benta ki we nama ka jing shakri dong u ka long ka thli ka long ka suda ka long ka jing shakri ka long ka bomdan satia ka jing karkhu ya ki men sim ki bo khodo kidan shibon ki priya ka bible ki badam do man se mo khoj Stefan ha ka kitab ki akam ki apostol ka nong ka banrio ka dukhat ka basan ham tu ngi ka tien jo blai ko ong ba ni Stefan
Uni beri wadap do mensi mukut. Kamu setia batang Stefan undap do mensi mukut. Kamu setia bagi penselek ke jong blay kan long. Kaba tang ya Stefan kan long tang ya no Henry kani ke jingdap do mensi mukut. Kan long kaba dengkam na kabenta jongi iwe piwe. Ngide bandan ya katong. Bangin long ki beri ke dap do mensi mukut. Ha ke jing em ke jongi. Ngine ban puli na kanino kam ke apostol nang Henry ke dekat ke besan. Hani ke ong ba te kata ke jingong kalapan semua bahai utau pai ba baro. Kunta ke jit Stefan ubri badap ke jinge. Badau men se mokot. Tingi hamni ba uni Stefan nama udi ubri badap dengan si mokot. Ulah balik si bon kie ka dekat ke baprabong. Baru Stefan badap ke jinge berka bon. Ulah le ki jing khla ba kidak khla ba khrau bre pai ba. Kata gade ke ba kata gade ke ba ngobang hadu kata nama bong ni Stefan udi badap ke jinge badap dengan si mokot. Badai na kata kadau lo ong le ki jing khla ba kidak khla ki ba khrau bre pai ba. Bat kata kalong ke jingkar ku ya ki men sim ki bokodor inam la satya ban chu em hakani ka prthai klem long jingkar ku ki weipat ladang ino ki break badam do men sim bokod in long jingkar ku ki ba bon ki men sim ki bokodor de na takadaw ngo bang imbet satya ban em hakani ka prthai klem don ka thong ngi de ban don ka thong ka jing em ka jongi wei pi wei baro ki brio ki bala pdiam ya utrai ha ka jing em ka jongi ki di ban dap do men si mokot ini ban thrang ya ka ni ban dap do men si mokot ngi bo Petrus udap do men si mokot ha kam ki apostol no ba saw ka ba phra nang tau pol ngi bo dap do men si mokot ala nong ka ba khat lai ka ba khandai ki dan si bon ki ki tu khat ka ni ka Bible ki ba keren ki ba yatho ngi sapang ki brio ki ba dap do men si mokot lada ngi long ki brio ki ba dap do men si mokot ka dan ro ka jing ma ya ka jing em ka jongi nama lada utrai wan ha ka do no ka khlemat lada utrai wan ban shaw ya ka jing em ka jongi lada ngi long ki brio ba dap do men si mokot ngi la banam yo benta ha ka ne ka jing rong no ha ba utrai unwan ban shem ye kita ki ba dan ni ka ompniang ki ba dap ka ompniang ha ki khot pi ki jongi yo I kum no ba ki to ki thes sati ki ba bi ha Matias no ka ba apusan ka khot iwe ha du sao I hang to ba ki ne ki thes sati ki ba bi kim dan ompniang ha ki khot pi ki jongi ba ki shem tai ki sharak Henry ki klem shem ye ba ompniang ba de nang ta ka daw ba no le kurem wan ki klem yo asatya ban le ro ba no le kurem kalong ka ba dam kam hadu kata ngi ki khon jong ble ba ha ki ni ki sngi ki ba khado ngi pen kre ela ka jong ka jingem ngi dam kam an pen kre bha ela ka jong ka jingem ba ngin dam do men sim mo khoi om tang ba ngin bat ikita ki sharat agi ti ki jongi Henry ngi ni ban check bha ela ka jong ka jingem ka jongi ba ngin dam do men sim mo khoi ba uni men sim mo khoi uba shong sa ka jingem ka jongi ula ban le ki ba khrau nak lamba jong ka jingem ka jongi ula ban pelong ngi ki jingkar khu ya ki men sim ki ba ko ro ki ba dan sau dong jongi bale bu sim ni thlat ba ngi swai bale bu sim ni mla bale ai bale bu sim ni swau ba ngi mla ban bo ni utrai ha ka jingem ka jongi ka daw ka long na mar ba ngi long ki ba dam do men sim ba khoi ko ki khon ki jong ble tongin be sa ka ni ka jingem ka ba dam do men sim ba khoi tongin da ne ka thong ha ka jingem ka jongi
bangin dap do man pendap ela di do man sim khoi ha ga jing em ga jongi knang bangi la ban long kita ki brio ki bala ban long jingkar khui ki wei pat knang bangi la ban long ki brio ki balong la kloi ro na ga benda ka jing wan shao ga jong trai la da wan ha ga no ga khlemat ha bangi dap do man sim khoi ngin long kita ki brio ki bala kloi ban lei ren kat ba ru trai na ma ki brio ki ba dap do man sim khoi ki long ro ki brio ki ba riu play de shishan habang idap do man si mo koy ka pop ka nam la ban sno ka jing em ga jongi habang idap do man si mo koy ka jing talat ka nam la ban sno ka jing em ga jongi ka jing bom koy ka nam la ban sno ka jing em ga jongi rengkat ba ka ni ka jing long ka ba dap do man si mo koy ki dan shi bon ki wei ro ki jing long ki ba bot lang ba ka ni ka jing dap do man si mo koy ko ki kon ka jong ble dong in pen kloy dong in pen kre ela ka jong jing em dan bangi pen dap ela di do man si mo koy in tuai malakas ni inong try pen dap ingi do man si mo koy yan ya ka sngi bro si sngi da man si mo koy yan em do man si mo koy ba nan shakri yame da ka bon ka jong man si mo koy kata ka lang ka badan kam hadu kata ya ka jing em ka jongi habangi i bagi sngi kinang jam habangi pe ki youtube ni i ba ki jing jia ha ka prathai kide ki bala de ya thul pa ha ka kitab jing pen pao kini ke la nang jiang i wa you practice class dang ta kala terkong ngi bagi ki bala ya thul pa ha ka bible ki la nang dep la nang pendep bala nang pendep tingem tip ha ka no ka khlep ma ka jing em jongi ngi la ban long ki brio ki ba bawblin wan shim no engi la rang i dap do man si ma khoi ne la rang im dap do man si ma khoi ngin sha e no gong ki ne ki the sa ti ki ba bi kabalai ka thong ka bangi de ban dan ha ka jing em ka jongi ka long bangi de ban long ki brio ki ba be cha ka jing em ka ba khoi ha ki hebru la nong ka ba khat a ba khot ka ba khat sao kong kum no hebru khat am khat sao ham tu ni i ka tien ka jong blei ko ong tu be brai ka jing long sup ba ki brio baro bari ka jing pen khot klem kata uno ro unom yo i yo trai kata ka di ka we ka thong ka bagi de bandan ha ka jing em ka jongi kom ki khon krista bagi de ban be brai ka jing long sup ba ki brio baro ba ya ka jing pen khot klem kata uno ro unom yo i ya utrai de kata ka de ban sa ka we pa ka thong ha ka jing em jongi ki kristan ha ka jing em jongi ki ta ki bangi kamela dia bangi long ki khon ka jong ble bangi de ban be brai ka jing long sup ide men sup ba ki bre baro imde satya ban ka jing ya dai ka jing sur ka jing bo shon ka jing bo no ya ro la dang i dan kum kita ni ha ban pen bet kloi ni ha ban ya sup kloi na bangim te ba da utrai wan ha ka no ka khlep mat kamut ba ladang idang ya shon ngidang ya bunun ngidang ya dam banu kamut ba kata kala te ya ka jing im ka jongi banginam yo ban len ba utrai bat kani ka wei pa ka thong ka bangi de bandan kalong ka jing pen khoi ni de ban pen khoi ya la ka jong ka jing im bali ni de ban pen khoi ya la ka jong ka jing im kani ro ka de ban long ka thong ka bang ni de ban em man la ka sngi da ka ha ka jing khoi nama bale ka sithi su petras ka banang kong kalanang ka banang kong kat khot ka ba khat sao ha du khat riu ro ka ya thu hamni ba ublai ukwa ya ka jing im ka jongi bangin long kita ki brio ki ba khot ha ka jing im ka jongi iwai petras long ka banang kong du khot khat sao ha du khat riu waktu itu ublai ka ong kom ki khon ka jing kong lo ibang penserian berengkat ialah di kita di jingko abrai bermensua ha kata di jingko tep jongpi Henry kumba utau belakot ye piulong bokut tolong mapiru ki bokut ha ka jinglong jing embaro na bala tho tolong pi ki bokut na mga along bokut
te kata kalong ka badan kam ha ka jing em ka jongi bangin pen khot ya la ka jong ka jing em gide mandan ya ka thong ha ka jing em ka jongi man la ka sngi bangin em khot bangin brano ya ki jing long ki bang khot na ka jing em ka jongi la da bidan ki jing long ma ha ka jing em ka jongi bun sing nam la satia ban ong bangim dan kita ki jing long kini ki jing long kalong ki poi ngong ki suan snok be sa ka jing em ka jongi barabor bat kum tang gide ban check bhai la ka jong ka jing em gide ban me pen khoi ni pen khoi ka jing em ka jong briu kalong ba ka jong briu jong play kalong bo gide ban pen khoi ma la ka sni ma kata ketien jong play ko ong ru ba ka jing em ka jong ba ha kalong ba nang teng shan ha do ka ba teng shan ba ka sni kamut kapedi ba ka jing em ka jong i nang liai be sa ka jing em ka ba nang khoi ginang ino sa dir ya kita ki jing long la da menta ka sngi ngan le ki ba ngapen so si u ble la shai ngan le shu la shai ngan ka la ka bomot biang la si sngi ngan le be ki ba pen snow ba u ble ki ka bang impak la menta ngide ban la shai ka bang impak la shai ngin la si sngi ba kum ta ka bang ginang ya sha kata ka jing pen janai ya ka jing em ka jongi bat kum ta nginyu i banginang teng shan ha do ka bat teng shan bah ka sngi bat ngin long kita nat ki ba sei so ka jong utrai dei tang ha bangi dak do men sim ba khoi da bangi jan ni ka jing em ba khoi ha bangi Habang itang mi gini jing ai bukan jam sim, dan ni jing ai bukan jam sim. Ni long da jing kerku yang ki wei pa da jing sakari ga jongi. Bangi de ban dan do ya thong ban le, ya ka mon ga jong blai, ha ga jing em ga jongi. Tungin dan ya ka ni ga jing em ga jongi. Kaba ni de ban dan ya ka thong ga jing em ga jongi. Ka chi ka ban nong kong ki long korin ka long ka khat san. Ka ba khat phin dai. La ni puli ham to ma pen put no e ga jing keren ke jonga kare ke jami deban polis thi banong kong binong koren kanong ka ba khatsan ka khot ka ba khat khandai laga tam ha kani ke jing im hi ngilong ki ba kermen ha okres ngilong ki ba kod ditam na ki breu baro kata ka de ka ba ka ba ko ong kada ni kermen ha okres tam ha kani ke jing im ngimdan satya ka jing im ngimdan satya ki thong ha ka jing im ke jongi larang tang ha kani ke jing im hi nilong ki bakermen ha okres nilong ki bakor de tam na ki priu baro kata kade ka bakaktien ka jong play ka ong deina ka kadang in ha ban ya khut ni ha ban ya khon ya ban ka thong ya ha ban ya be sha kata ka jing im ka ba play usam snow ha ka na ka jing im ka jong i imla satia ban sule malu mala ban shu ban sakri malu mala ya utran ublay kwa yani banginda yele tinge hebru khat ar sao pong nak penkot sama puli akan ye kabenta hebru khat ar sao pong pimpan yele persya haban nabisna da kabaya pen e persya ba bop kaktian jong blay kakwa yangi bangin yele persya haban nabisna ni dan kam ya kata ka jing ya khun ha ka jing em ka jongi ang ni ka ka balai ko na makata tu pin perkhat ya utau bala sha ya ka bakat ni ka jing kran persha ela di bapop ba pin om man that da ka ba smot lod ngai langai ha ki men sim jong pi nginam sha ka ni ka jing smot lod ngai langai kan wan na ka jing ka jong pi nala ni ngamla kumong kong he mene ngala tulot naman nongan ay sharum dan ba ay namala tulot palat mla asyu ban di da ban le di shahi da ladi ban kresha da ladi umla asyu namala tulot te gaktien jong bre hamli ko ongim de satya bangin manthat da ka bas ngop tulot ngai langai ki men sim jong pi ngite bo saitan ha ki di sngi ki bakhadu un persham da ki bot ki bo jo obar ban so tulot ini ban penthat ini ban pentame ngi o sa le ka tu nai duai than li kumta punya le kat bala ban ya lamba klai ngi unya le kat bala ban penthai ban pentula ngi o ngasa duai palasai o ngasa puli bible palasai o ngasa le palasai sibe lasai ta singa bun kam bala
Nginang island satya. Namalarangi island. Ngitip bangin siya remet. Badai na takadaw ngidan kaman penklan nya la jong lajim. Bible ko ang kabaway no tulong ki baklan yo utray. Ban ka bor ka jing klan jong u. Mne satya bangin bangin klan na ka bor ka jong i. Ndai data ha ba utray wa ai boring ni la banong ki baklan yo u. Bat kum tang ngidan kam bangin yai be bra ngidan kam bangin yai bangia khod bangin dan kini ki thong ka jing ka jong i. Bat haba pida ni ki thong pin la ban pendep ya kata ke jinge lenti ke jong pi ban yo ya kata ka thong haba pin yo ban lej baru trai la ka long pida ni ka thong ban lej baru trai ban yo ha ban ta ha kata ka jing rong no ka mo pila ban yo e kata pida ni ka thong ban le si bon ki e na ta ka kam jong ble ro pila ban le la da pida ni ka thong to ni le ban ying lang ban ka por ni le ban ai ti yo trai